Rainbow of Sounds Music School kaba don ha ka shnong Mawbri, Ri Bhoi District, kaba ju pynlong shisien shi taïew ha ka sngi Saitjaiñ ha Little Flower Higher Secondary School Mawbri, ka don bun jait ki rukom hikai ha ka liang ka tem ka put bad ka rwai ka siaw. Keyboard, guitar, western vocal, Indian classical vocal, Khasi instruments bad Khasi vocal. Ki khynnah kiba 7 snem shaneng ki lah ban wan pyntbit ha kane ka music school bad ym don jingeh na ka bynta kiba la rangbah ruh ban wan pyntbit ha kane ka music school. Da ka jingsngewbitar halor ka jinglip light ba khah khah, la ka dei ha ka por mynsngi lane ha ka por mynmiet ha sor Nongpoh, khamtam ha kane ka por ba ka tnat sam bording jong ka jylla ka la buh ruh ïa ka load shedding, kaba ki paidbah ki mad ïa ki jingeh namar ka jingbym don light. Ki nongïalam jong ki saw tylli ki seng bhalang kiba kynthup ïa ka MPSO, ka MPUF, ka UHM bad ka RBYO, ha ka miet jong ka 28 tarik u Ïaïong 2023 ki la leit ban tur sha ophis treikam jong ka MePDCL ha Nongpoh, ban dawa ba dei ban pynmeh beit ïa ka light ha ki kynta bym dei ka load shedding. Ki la pynpaw ruh ba kane ka jinglip light ka la pynjynjar shibun palat ïa ki paidbah, la ka dei ïa ki khyllung khynnah, ki samla pule, ki rangbah kiba treikam bad kiwei kiwei. Balei kane ka MCL Nongpoh kim ai ïa ka time limit, ki pynsah dum ïa ki paidbah, khamtam ïa lei hangne ka thaiñ Ri Bhoi jong ngi. Bad ngi kyrpad ïa u SDO ba in charge jong kane ka Nongpoh MCL ban un shim khia bad un leh ïa ka kam kaba dei. Hynrei balei um shim khia? Ngi na ka seng ngi sah ha ka jinglyngngoh bad haba ngi la ïakren katto ban ai ïa kane ka load shedding, ban ai da ka time limit, khnang ba ki paidbah nongshong shnong kin suk, khamtam ïa lei ha kane ka thaiñ Ri Bhoi jong ngi, ban kim nym sah ïa ka jingdum. Hynrei mynta ka janmiet ki sah da ka jingdum man ka por kane ka jinglip light khah khah. Te ngi kyrpad ïa u SDO bad ki ïa kane ka MCL ka light ban ai ïa ka ba ïa kane ka MCL ban ai ïa ka jingpynshai ïa ki paidbah. Lym kumta ngin shim da kawei ka sienjam. Ngi kum ka seng ngi wan ban ïoh kein long lai tylli ki seng ba ngi wan hangne hapoh kane ka MSCB jong ka Nongpoh. Long ba da ngi kren, ngi wan kren shaphang kane ka load shedding. Ka load shedding ki ong haduh 7 baje haduh 8 baje ma. Tangba hynrei balei ka tam haduh 7 baje haduh 8 baje? Ka tam haduh 9 shiteng. Te ngi wan kren shaphang kane long ngi wan kren kine ki nongtrei ne, ki officer ne. Tangba long ma ki ruh ki ong kim don re kata ka power ma. Te mynta balei kine ki baheh jong ngi, kine ki baheh jong kane ka ïoh kein MSCB, long kim lah ar te ban ïoh ïa kata.